Kani ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulia phiri meri nonganti walang. Kimat ki bakong sanjang ke khubor menta ke step. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ringkat ba ke Menteri Rang Bado ka Bangladesh kila plia lang ya South Liki project rekam henin kesngi ling ba ke video conferencing. Ka Sarkar Meghalaya kala shimkhia bhaya ke jingpen mi ki shalan thok ki bala penankam ha ke jingkhai ki marpo khandau nakani ke jilla. Penbena ke Meghalaya Democratic Alliance MDA ya ke kerteng jang uba Jamino Mautho na kaseng UDP banya aireng ha ke Lok Sabha election na Shillong bat ke NPP kan yakun na tura. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ringkat ba ke Menteri Rang Bado jang ke Bangladesh ka Sheikh Hasina henin kasi kila prilang ya South Liki project rekam ling ba ke video conferencing. Ki project kilong na kabantaki kampenroy habon teli kiliang ki bukan thopru ya ka jingpen khlan shosho ki surokali ka koi ka khia bat ka puli puthi habakran hakati ka si Modi ulo ong ba kini ki project baro ki dei ki be so bat ka jingdan kam jong ki pajba man la kasngi ulo ong ru ba ka jingpen treka mi kini ki project ka peni ba ka jinga dei hapdeng ka India ba ka Bangladesh ka long ka badan kam ba bat ka badan ru ka jingkermen ban kentiu ya ka jing im jong ki priu Modi rapan pauru ka jingkmen ba baro artli kiri kila shimi kila trekam ban pen klanye ka jingedai tang ha ka ba penya so ya kala ikawan hendrai ha ka jokopor kia sam langru ya ki jingtep ba jingdan kam ka ba markliang Menteri Rang Bado lo ong ba ki karkhana pen mi umdi kin sa penyo ya ka umbam umdi ka ba khoj sheki pho hajar tli ki long ying longsem bat ki jaka sumar nongpang Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrat ki sangma nin ka sngi ula pentip ha ka ing bar thau ain ka jilla ba ka sarkar kala shimkhia bha ya ka jing ujor ba kadan ka jing penmi be an ki chalan thok ban yo khai be an ya ki marpo khandau ha ka bai de ba ka ni ka sarkar kala penrung ki la ai jingeda da ka ba penmi ki chalan ki ba khampher menta Haba jubab ek jingkili bala bu Ahmad da uba PT sau kumia na kaseng Congress Menteri Rang Ba ulo ong ba la thau ka komiti trekam ka ban bishar ki lat ai jingeda ba kerpang ha ka jingpen mi chalan ha ki chalan ban khai ki marpo khando an buru ya ki QR codes barcodes bat ki we ha ka medi ba ka jingya jong ki chalan thok Menteri Rang Ba ulo ong ba man la kapor ba lap ya ki brio ba dei khmi ya ka ni ka kam ki ju pha da ka jing ujor FIR ulai thoru banado usnem 8000 khatsau kidan komba 6000 chispa nyo phulai tli ki kies ki bedei ba ka jing pedan kam ye ki chalan thok bat khai ki marpo khando na ka ni ki jilla ka Meghalaya Democratic Alliance MDA kalapan bana ya ki kerteng bala menjurlang banyakhun na ki artli ki Lok Sabha seat na Meghalaya ka MDA nin kasi kala penmi ka kerteng jong ba Jamino Mautho nongilam ka United Democratic Party UDP uban yakhun na Shillong Lok Sabha seat bat ka NPP kan yakhun na tura ya katay ka rai la shim hadien mekin nongilam ba haklido jong ki seng senrop MDA kilay kendo hinin kasngi hayeng jong president ka UDP uba Don Kupar Roy Habai keren kino pathai khubor uba Roy ula ong ba baro kino yalam kilai rai lang ban penyeng ye uba Jamino Mautho na Shillong Lok Sabha seat na kalyang jong Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrat ki sangma ula ong ba ka NPP kan yakhun na tura halor ka jingkali la kan dei ka kerteng jong ka agatha banyeng na tura usang ma ula ong ba ka NPP kan sa shim ya kani ka rai kam hadin Presiden kari Ramnath Kovind hinin kasngi ula penkup ya ka khusnam Padma ha kiru paukhamat ha kaliang ka trekekta bat ya ka program la penlong ha Rashtrapati Bhavan la aya ka Padma Bhushan sha aktor Malayalam Mohanlal nongilam kasan perthai ha South Africa Pravin Gordhan ukrido barim jangka Cisco John Chambers kidikhot kasan perthai ha India ki bakantop ya Hukum Dev Narayan Yadav Karya Munda bat Sukhdev Singh Dhinsa bat nongtho khobor bala khlat no Ukuldeep Nair Menta usnem la jet ya shispa khat arngut ki brio ki ban yo ya ka Padma Award ya ka bla depin bana ha ka sngi shwa ban rakhil ekmen ya ka Republic Day Kibalay don lang ha ka program pen ko buram hanin kasngi ki kenthop yo Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ki Menteri ka Sarkar pedeng ki balong Rajnath Singh u Arun Jaitley bat ki wei
Kini ke kubur kawan Shapina ke All India Radio Shillong. Remember what to do if it is a girl? Yes, mother. I know what to do if it's a girl. First, I shall shower all my love on her, and when she grows up, then I have to send her to a school. Change your views. Change your country. We want daughter-in-laws. But why not daughters? Today, our daughters and sons are walking alongside. Because without our daughters, our families and festivals are both incomplete. Even they have the right to live. Without them, there's no present and no future. Valuing our daughters is our country's pride. Beti Bachao, Beti Padhao. Issued in public interest by Ministry of Women and Child Development. Kini ke All India Radio Shillong kabawan lam Shapi ke kubur. Ha asam palan nyong lak ngot ki samla ki bende ki nong thap vote beningkong kin salit banjit ki nong mi khmat akasian ke beningkong ha ke Lok Sabha election ke balajan dehpor. Chief Electoral Officer Mukesh Sahu ong bana ki arklor khat nyau lak ndreu pho hajar ndreu spa saw mot ki nong thap vote ki badan ha asam nyau lak ndreu hajar saw spa prap khandai mot ki dei ki bah preng karta khat phra hadu khat khandai snam mat kin ne ban thap vote akasin ke beningkong ulai thu ba ki donru ki bru ki bala kham he kham san bat ki badang pendung kerteng hakasin ke beningkong hakalis jom ki nong thap vote Kejala Asam kadai ke badan buan tamme ki nong thap vote ki bahagarta arpho hadu arp khandai snem ba ki dan hadu palat san phunyo lakngun ka Asam kadan khat sautuli ki Lok Sabha seat ka sarkar Asam ka thumu bantai ki yeng ki bakarpang banyo penbiang jakari na ka benta ki to ki brio ki bala shakta tinge ha ka jingshle ha ka jala ya kata ki project an sakhmi da katanat ka bapet ya ki jingshalin shap mariang ha ka jala kam tamme ha ka jingshle Kamashwa ka sarkar kadan jingthuan sna ya ki yeng Hamajuli district bat Dhakwa khana Halakhimpu district nalor kata ka sarkar klabo jingmut ban sna ya ki bakum ki te ki ja yeng sa ki we ki jaka ki baju shakta jur da ka jingshle man la kapor lapan biang ya ki solar light ki top ki jaka let bar ki bakhoj ha ki te ki yeng sarkar bat an pen biang ro ya ka bam di ka bakhoj na ka benta ka jingbiang jingki pajba bat ya ka jingtre jingta lapli ya ka wai ka police outpost ka bathamai ha Malangkona ka badan ha West Khasi Hills district ya ka ba antip kum ka Malangkona police outpost ya ka nila pantip do commissioner ba secretary Shak Sarkar Meghalaya ha ka tanat pulin ki than ki ban ha pa ka jingkimi jongka Malangkona police outpost kinlat no na ka Nongstone police station Upod usam jong ketika outpost kadai ke North Kamrup Assam, East Riangdo Police Station, South Shalang Police Station, but West North Garo Hills District. Kishnong ki ban hap hapo jongka Kilong ka Thangkhula, Malang Khasi, Sildubi, Weiram, Nongporyu, Seminaguri, Mausmai, Jaslar, Nong Hawai, Nong Maukhar, Madanjira, Areng, Amagaon, Abiram, Rangseng, Dilbot, Jaipur, Hahuapara, but Dobak drop. Katu ni ko khubor kalakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata hakapor prabaji nginyaso baka Delhi station na kabenta ka khubor hagaktian Hindi ban punbot da ka khubor pareng hakapor pra kasan minin. Kani kadai ka All India Radio Shillong sngam haman apmantai ki khubor na Delhi.